Sakane ko we pat ka jengkeli ka bangayo na uwe na ki subscriber jonga ka banga sngo kwa ban yet ho lani ban ya share bat phi kum ki subscriber jonga ka jengkeli jong u ka long kum ni ngam kwa ban kenno yakane ka juk ka bangi imenta hagi por ki bangi dangrit ka distraction lani ka jingpen wit kampat long kumba ka long hakane ka juk ka bangi imenta hagi to ki por ka phone kampat don ka TV ka don hi tang ba ngi don tang arteli ki channel DD1 DD2 lada ki pen iyangi ya ka khubor ngi haban page lada ki pen iyangi ya ka sport ngi haban page lada ki pen iyangi ya ka film ngi haban page ngim don lat ngim don option banjit Henry hakane ka juk ka bang imenta ka ai ka bang kwa ban page tang shiklik ngi la ban yo i kham tam le na do bawan ka Facebook ki Instagram bat ka YouTube with just a click of a finger. Menta haman lagi second. Kita baik kita kiba khot, kita kiba perta yang page yang ngap yang kalaban long ke social media, kalaban long ki content, kalaban long ki brew, lene kalaban long ki khubor, lene ki kiba jia saudong jongi. Hakito ki por ki jongi ka perthei, kadang long ka perthei ka bahek ka bayar, ka jingsawa ka dunaba. We are living in a small part of the world. Henry menta hakane juk thamai ka jingsawa ka nangjur ka perthei ka nangrit ka ei ka bajia slendet jong ka perthei chari sep ngi la banyo ya ka jingtip with just a fraction of a second don ki baong pej ya ka ni ka sopti ka bangat het menne don ki baong skap ya ka ni ka jingruai ka bangarwai don ki baong pej shane nga lej menne ngathet ya ka ne ngathet ya ka tai ngayo i ya ka ne ngayo i ya ka tai menne menski lene ngakendo yakini lene yakitai menemenski but kalong ka ba shisha yangi bangin fokus lene ban khmi yalaki kam ki jongi te ke jingkeli jonga kalong kumno ngila ban long kita ke ba khmi bha lene ke ba fokus bha yaka kam ka bangitre how do we stay focused in our life kuble phi ki perlok ki bi ije janga manga ngade remengson bamon hapo jong keni ka channel ka bakartengi Eugenio Susiang nakapor syakapor ni wanra syapi ya kum kini ki jing sneng ki jing hikai ki counseling ki balaban yerap ya ka jing im jong phi bapin roy bapin san bapin im ka jing im ka babha ka jing im ka bamiet kham tam hakane ka juk ka bathamai menta kasngi ngin ya karan ya kani ka benta kumno ngila ban fokus haka jing im jongi kumno ngila ban khmi bha lane ban fokus ya ka kam ka bangi tre tongin stang ka banang kong ngim de ban kano than ya ka perthai kan sa halahe ka perthai kan sa perta bar ka kwa baki wekin pet lane kin phai shaka all they wanted is your attention but ka ka baki le kat bakum ka jing sngo jongki kalong ka badai they are right in their own perspective Henry ka de ka kamram jongi pat banrai yano ngin pej lane yano nin om pej ka ka bangin de ban sengap bat ka ka bangim de ban sengap ka ka bangin de ban pule bat ka ka bangim de ban pule kishu perta kishu hela Henry kimla ban penkela ya ka ka badan hapo jonga kata ka de ka jingra jonga ka dan halor ka control jonga ngakan mau menhakane ngalai syakaying bayat ho kibru ti ka jia ha ta por katba manga bar kita ki perlok janga ki balai ban bam sya kata jing khawai ti katba ngidang mut ban bam jano hangta habofe tharai daki san pho ne henru pho jat ki item ki bo ti dan uwei u perlok na plan jongi uang ani haduka ningin bam but na ongi u kini kinong khawai ki bo hangni halor kani ke mej yakini ki items bangin bam ka syong hangipat ke engin bam kat nongin bam but lano ngideban bam kishubo ya kani ke jimbam halor jong kani ke mej bangin bam om hapo jongi genem de ka syong hangipat ke engin bam but kat nongin bam kumta ngan ongi phi ka banongkong ngim de ban blame lane ngim de ban kanno ya kita ki ki badan saudong jongi namar ka perthai ka la ban bo ya ki nu ki jimbam yangi bangin bam the world will give us lots of option but it is up to us what to consume and what not to consume Henry ka syong hangipat ka engin bam kat nongin bam but menu ngin de ban bam sakawai ka nuksa ngan IP tang hapo jong kani ka YouTube shua pinlap hapo jong kani ka ri khasi jongi don daki spa tali let's say daki hazar tali ki channel manubatip ki longkum kita ki jimbam halor ki buffet jong ka jing em jongi ka syong hangipat ka engin jet bangin bam
lani ke ka bangin jet ban page halor jong kani ka ju ka platform ka bangi khot ka YouTube kidon ki jali ki jado senyang ki jado siar ki ja pulau ki ja Chinese pat kum ta ter nang tapoi sa ki do senyang ru kidon harukom don ki do senyang ke baki di stem don ki baki shet nei don ki baki shet terkhong pat kum ta ter ki do siar kum ju hi ki do kha ki shatni ki po judge ki item ki bangam la ban jer kerteng Henry ngan shu ai kerteng ya kini ki jimbam kumne ki junk food ki healthy food but ki very healthy food ki jimbam musli ki jimbam sat leni ki jimbam ki batei ya ka metjongi kumba ha ka por bangilik hawai kito ki nong hawai ki ayangi ya kito ki jimbam bangin bam kumjuru hapo jong kini ka platform ka bangi khot ka YouTube ka ayangi shibun jaj ki jimbam bangin jet ka ingin bam ka nungin bam bat lanu ngidi ban bam ka syong hangapat langan bam lut ya barok kita kidok ki babang kidok ki bakleng kidok ki basat kidok ki baki syet musli ne ngan bam ya kata ka jimbam ke batei ya ka metjonga langan bam ya kata ka jimbam ki bakleng kita ka jimbam ke baki syet sbo ka baki syet sat ka baki syet musli bat ngan sapen hiar la syai ne ngan bam da ka ba angtat ngimla ban keno ya uta unong khot uba khot yangi syakata ka jing khawai bale usyet ya kani ka ja bale usyet ya kat kini ki jimbam ki basat ki jingbam ki babon musli ngimla ban keno ya uta unong khot khawai yangi bangin bam uta utrai ula ban syet ya kinu ki jimbam bat ban bu halor jong kita ki buffet jong ka jing im jongi it's our choice it's your choice kumta ka banang kong ngim de ban keno ya kita ki ki beton saudong jongi never blame anyone for anything. Namar ladangi keno lani blame ya kiwei. Ngi do no ya kata ka bor lani ya kata ka jing control ya ka jing im jongi halor ka jing im jongi hi. Kin sa control makipat ya ka jing im jongi. Bon sen bha nga ju sngaw ya kani ba kiwei ki keno iwe ya iwe. Kani ka jia long kum ni namar ka jing le jongki. Kani ka jia long kum ni namar ka jing bom le jongki kumta. Kan mau ya kani de manga. It's my choice. It's my own responsibility. Me, myself is responsible for my own misery. Never blame other for anything happen in our life. Nga don kata ka jinggi kle nak menta ka jing snew ka bajia ha ka jing jonga. Ngim de ban keno yakiwe nak menta ka ka bajia ha ka jing jongi. Ka ngan perkhat kata ka de ka jing jet jonga. Ka ngan rai kata ka de ka jing jet jonga. Ka ngan kren kata ka long ka jing jet jonga. But ka ngan le kata ka de ka jing jet jonga. It's my choice. The world cannot control me. I am the master of my own self. Perthei kamla ban control yang nga ngalong utrai halor ka jinglong jongai. Henry mangipat ngiyai keno ya ka perthei kalong kumne kalong kumta kalong kumne namar ka jingle jong kata kalong kumne namar ka jingle jong uta ngan ongi phi ba ka perthei kalong kumne kuma kalong ngimla ban le ro em. Ksen juai ko ong kumne yu le iwon perthei ka le ya ka ba ka siu de ban le but mangiru ngile ya kata ka ka bangis ngau de ban le ka ba ar ka batan kam ha ngap ha jene ka ka banga ngap ka banga pule but ka banga yo kum taru ngan long katin ko ong kumni content plus information is an emotional diet ka bangin bam kum taru ngin long namar bonsin ha ka jim jungi ngai scroll ya ka phone jungi ngai change ya ka program jong ka TV jungi lani ya mouse jungi kum ta ngai scroll syapo bat kham syapo berkat bagi nang hair syapo katangi nang consume lani ngibam yak taki content jungi baro shisngi kala bande hapo jong ka Facebook kala bande hapo jong ka Instagram ne hapo jong ka Facebook kum ni suki pasuki kan penkela ya ka jing im jongi namar kane kan penkela ya korkom perkhat jonga kane karukom perkhat jonga kan penkela ya korkom tre jonga lane ya korkom le jonga ya ka action jonga mar kane ka jing le jonga suki pasuki kan sa penkela ya ka lawe jonga ya ka destination jonga ke ka bangi bam kumta rungin long what we consume become our thought what we think become our deeds and what we are doing become our destiny. Kumta kato ka bangi le baro chisngi ya scroll ya ka phone jingi om tang baka bam ya ka por jingi ka bangi hot time pass Henry ka bam ya ka lawe jong pi baro ko we. Kumta bu no daga ni hak screen jong ka phone jingi content is equal to personality is equal to destiny. Kumta rai himapi ka pinjit
tangba ka kaban saja hakalawai jong pi wat keno yakiwe keno yala ka jong ka jingjedi kumba ngejit kumtaro ngin yo hato fingi ni emekene fi scroll ya ka phone pi baro hisngi fi ong time pass but habab hi page yakinog nuki content kato kala bande ka content nak manta jong pi Henry ka depat ka business jong nori jong no mentah kishna ya ki video kamkai video comedy kibam don jingmut kibam don mentoy eru em ya ka jing jong pi kan mau ya kini fishu time pass fishu punlut kai ka por jong pi makipat ki kamai da ki pho hajar but ki thet ya ka jing im jong pi da ka to ka content ka ba pi page kan mau ya kini ka khatin ko ong if anything is free then you are the product lada fi yo ya ka ke ero ma phi philong kita ki produk jongki abang ithet ya ki nugu tiar na dukan ni ai ki ya ki pisa ki ai ngi ya ka to ko tiar ka bangi don kam Henry ladangi yo pat ma phi philong ki to ki tiar ka pisa pat ki yo na ka to ka business ka baki pentre kini ki platform ki YouTube ki Instagram ki Facebook ki ai pisa sya ki to ki nongshna thet ya ka ki thet ya ka jingim ka jongpi ka jonga thet ya ka ta ka por ka ba kordor jongpi bat ha ka bakut jot manu jot ma phi kumba nagapor siya por ngiyo sngo ya ka jing ong ba kapor thay ka long ka ba snyo ka bangi ba menta dap stang ka jing snyo abangi ba mi ujhuru satang ka dawai habangi di ya ko umru satang ka dawai kumtaro ka por thay ka syukor ya pi token mau bahaya kani if anything is free then you are the product ngakan mau ya kini ki art liki kintin ka bagi hot ka stress but ka depression kimpat don hakibriu hagipor bang late school kini kilong tang ki scientific terms habangi ong stress kemut ke ba khenyot ne ban ya ki nugi tiar laningi press yaki nang ta ka depression pat kalong ka angle of depression ki ong haka geometry kabangi pendon kam nak menta ke angle ban pe syapo uni ulong y axis bat ada kini angle ke hair syapo inclination ni khot ya ka angle of depression Henry menta kat ba nang mi ki Singapore ka meaning jong ka stress bat ka depression kala daw kalong ka content ka bangi consume haga jingem jongi man lakaski ka comparison ka jingya nujor jongi bat ki way panlong yangi bandon kita ka jingmut ki jing prakhat ki pasnyu ngi khen po ilade bat ngi sngo bak ngim long ru em hakmat jongki bat kane ka yala mengi sha ka jing prakhat overthinking bat ladangi prakhat than ya ginu ki kam haka jingem jongi kan yalam sha ka babakala nagata daw ngong phi to jet danang ya kita ka jingbam jongpi namar kita ki ki banabar kimla ban pengkela ya ka jingem jongi andre mangi hi dalade yi pensnyu laningi penpha ya ka jingem jongi your future your destiny is in your hand kalawe jongpi ka don haka khati jongpi ngin second do pi haka vepat ki video tat hadu ka por bye bye stay safe